Ningkong ngai ku Blei step yapi barok kinong pet kinong sngam haga kyrteng ka pathiang tam ka jong try nong penem jing U Khrist. Kinong pet nong sngam bat kinong kershan ka Good News TV ngai ku Blei yapi nama ka jing kershan ka jing ai buat din ka jong fi igi program ki jong i barok. Sachi sin ka ni ka step ngawan shapi banwan ra ka ni ka jingpuson lyngkot haga ni ka step naga Salm ka bandri pulai ka jing trang U Blei ka ni ka Salm ka bau David urwai. Balangit bau David udana ka ni ka por haka ba usngo marway usyapting uret mynsiem usngo sir mynsiem dan gi babatay baka day ka por ka ba usyabe nos imsol but upetri nos imsol dan gi baong ka day ka por ka ba upetri no kunjong uhiu Absalom lakalong kumno ru ni sngo thu bakam di ka por ka ba sok yu ujngai na ka yingsim ujngai na ka Jaka kentang ke jong Blei, bat ulong marway hari klaw ke Negapor. Henry happening kata ke jing terkong, happening kata ke jing long marway ke jong u, bat ke jing shapting ke jong u ken mau yo Blei. Tangan puli kini ke khot ke beningkong. Kabau nong rai samu David wong U Blei, melong U Blei jonga, dang step ngan wat ye me kamen sim jonga ke sliang ye me ke dok jonga ke sngok ken mau ye me. Haka ri bareng kiang bat beshitom, haka bom dan Dang step ukhi bar uken mau yo Blei hakata ka ri ka barengkiang hakata ka ri ka ba uken ja hakata ka ri ka ba uturkhong uken mau yo Blei dang step ka ka ba ja ba David uken mau yo Blei ka pen kala shisha kamut ba ka kala ki jingi kendo jong kamut ba dan jing shapting shu kamut ba dan nong shun shu yu kamut ba kalalut ki jingi kendo ka jingim ki jing ya kendo ki jing ja ki ne kumju nanti kita khot kabasan ke itu yangi bau nong rai samu David Wong ya kamen sim jonga on pen kedang kum daga klen sieng barka klen barka sentur jonga kan ya ro ya mir kir myang sentur ki ba kemen ka kala ka jing shaman sim ka jong ubri uba shapting ubri uba red mynsiem uba snous ear mynsiem uba tngan uba sliang menta uang la pendap yang ala pen kedang yang kum daga klen sieng barka klen ka tau mate ka pen kala ka pen kelai ka jing shaman sim ka jong umat ka jing pendap ka jing pen kedang ka jong Blei na ka jing thli sha ka jing pendap ka jong Blei bar ka ta ka jing pendap ka jong Blei ka pen long ya ba un khi dang step kumalong ki simban pa ta ki sur jing ya ro yo Blei ma uru dang step u khi ban wat yo Blei bat nang ta ki shlei ki jing ya ro yo Blei bawang da ka sentur bat ka remyang sentur ngan yaro da ka mynsiem jong ka jing kemen kata ka basngau tenan uni uba shapting uni uba sngau si mentau onga kemen ka kentin kemen le kemen la yai ban shai ban ka ni ka Salm na ka jing sngau si sha ka jing kemen sha ka jing le kemen sha ka jing sngau kemen kita barok ki jia ki ka lalot ka jing em jong uni u David ban namar kata habangi ken mau yo Blei dang step U Blei un pen kelai ke jing shaman sim ngin ya kendu ki jo ki brio jakatre ngin ya kendu ki jo ki jing ja bagi ji kendu man kesngi hendai ker kompet jungi kan kala ker kom perkhat jungi kan kala ke jing shaman sim ke jongi pat ka basngau tenan bau David usdang da ka baken mau U Blei men step les ngam ke khot ka ben rio ko bawang habang akan mau ya me halor ke jing thia man nga perkhat ya me ke jing amin usdang ke ni ka Salm ka bawang U Blei melong Blei jonga dang step ngan wat ya me mentah ke dekat ke bandrio pada wong haga jing thia ngakan mau ya me nadu men step hadu men met usukan mau ba yo Blei bat ka jing ai kan mau ka jong yo Blei ka pen long ya u ba un mat ya ka jing shaman sim ka ba kum kata ka ba pen kersoi hapo jong u ya ka jing kwa ban ya ro ban mane ban lekmen how Blei baru Blei pen kedang yo u pen dap yo ngaduai ka ni ka step baro mapiru ki ba pashu Blei kini ka step ki ba ken mau yu ki ba wan sha jan jo pin mat ye kini ka jok a jing shaman sim ba un pendap ye phi ka jing kemen ka jo un pendap ye phi da kata ka jing yaro ka sentur ka jo jong pi ba fin sedang ye kini ka sngi da ka ba yaro yo Blei ndi tang ka ba yaro yo Blei ka jing yaro yo Blei kan penlong ru ngi bangin sedang ye ka sngi da ka ba yaro la ni da ka ba yu i ki ba bha wan hayeng ru pun sin ngin da kimen step ngiu i wat iki khon na jongru ngim sedang da jing yaro ngi sedang da jing khnyom da jing i ga jing duna yo ani uni ba jai tu khithiano ngi sedang da bom pen stotenat ka bom ai mynsiem ndai to ngin sedang da ka bom ha
Bana mar kata kermeng shinto jengi kan shlei berga jingiaro, kan shlei berga jingkemen, kan shlei da kata ka bapen sngewbha shisha U Blei. But hakan ika step ngadwai ba U Blei un pendap yangi, un pen kedang yangi da kata ka jingshab mynsiem ka shisha. Ka baro shisngi nado kumne dang step hado shibet bangin da thia habangi kinmau U Blei ngin kinmau shisha ya kata ka jingle bha ka jang U Blei no ker khuya fi ka ni ka sngi baro ka wei. But ngadwai ba U Blei un ai fi ka jingsop ha ka ni ka sngi baro ka wei. Ngan dwai ka ni ka por. Nga ai ngo yemi ka U Blei na mar ba me sha yangi bangin yo snowi ka ktien ka jom me kumne dang step. But dang step ngan wat yemi ka mynsiem jonga ka thrang yemi to pen dap mami to pen shlei mami ka jing kemen ba ka jing yaro agar meng shintor ka jonga ba ka sngi baro ka wei kan nong ka ban pendan buram yemi ker khuya baro ki ba pe ki ba sngam pen dap mami ko trai ka jing shaman sim ka ba thamai ngai ka buram ka jing yaro yemi agar ten jisu ni dwai amen.